Kawai ka sentremons ngubha hagas ngi palay kala kano baka Shillong Civil Hospital kala kalalong ka nodal point nakabenta kinong kahidrox kiba troye hapo bat shabar joko hospital ka New Trap Integrated Territorial Organization hito kala kantoru ya ka project DREAM jong ka sorkar nakabentaban penduna pendu bat pentroy kam ya ka thong ka project dream ka balapan bana pajba bha kala sa tangkum ka jing phos new kadba ka jingdi kiat pat ki jingdi pembo ai kala sa preng shaman laki kendong konshirot jong ka nongba Shillong barwat shek shnong kendong ru ong ka hito karkum ki jingkhain balalum na ka sorkar lailak ne shipho person na ki nongsong shnong hamigalaya ki don hapo ka jing sha te haga jingdi drop bun na kini ki nongdi drop ki dei ki samla ki ba hapo karta ka ba khat khandai snam ka sorkar kalamang kumba sanpho klur tingka ban yakhun persya ya ka jingma jong ka jingkai drop ka Center of Excellence ka ba don sanpho jingthia ka barang shna hanigrim ban yakhun persya ya ka jingdi drop hapo ka project DREAM hanrei ka don ka jingduna ka ba jurbha ki rehabilitation center ne ki jaka sumar na ka banta ki bala shakta how drop ha ka jalla kidon shipotli kum kine ki jaka sumar kawai pa kawai kadon kumba kharsan ne arphotli ki jikthia ka sarkar jala ka karshan ya ki henryutli ki di addiction center katba ka sarkar plank pat ka karshan tang ya kawai haba pen pau ya ka jing pen khen ka ba pau parthai ya ka ein secret bat ki wai ki mar duma COTPA kotpa 8,000 lai ak ka seng tremons ngubha ka laong baya ki mar duma la di pajba shabar jong ki school barwat haki jaka sumar kum ka Shillong Civil Hospital karba ki jilla kum ka Delhi kilaya Shekhmat dak bathau ya ki jaka bachangai shispa metar saudong ki hospital ban yada ya ki khna bar ki kanhun ki barit pai ha Meghalaya wat ka civil hospital ru kamlong ka basngai nakajing di duma bar ki kam di bar khai drop ong ka hito